kular hakani kesni. Bangan tray hok yaki kamjong. Hok do. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpenda ke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kindon ru ki mock test ban penkrai api na kabenda ka NEET. Haba ai jingkren kumu President Mathma yung Khasi Students Union usamla Raymond Kharjana ulapan kan mau jingal inti jeng u ha kasang KSU nadu ulapan rong u kumu executive member jeng CEC. Ulihat hu bularong nengkong kumu executive member Husnam Arjar Khatnyau mat marsen rong tang shibnai duna ulat sya kemno mat syong along saubnai namar ka jingki lentirel. Hadin kata ulat simti kumu education secretary lapoi sikot kot ajer ki babon hadu buhaban perri nalayeng kumasan nen ribnai. House nam Arjar arfulai du Arjar apun riu pat bu bad kum organizing secretary ru lapoi bon tali kot hajer namenta ki isu pair mentapat ubat kumu Presiden Mathma jung KSU kwa ban pha ya karwa ka basai sak sarkar bakam dei ben perkhat bagi dei bathamai kin penting pen smit ko tempan no da kumne kumtai la karan lupa ba mau yeldi de bomri bar bom smit yaki along ni kendon an ki bak sarkar kan thep yu kum no yalam Mathma laong bagi don bonteli ki mat ki bag KSU kan haban pendep bar ba khamak kadek inalan permit yak badang menem step ke KSU ka litbu da ka dorkas yo menteri rong ba ka jela ban pen yaki mat jingdawa juga KSU nang ta ka lentirel ru laong ba ka dei ka mat ki bisnok tilang bat ka ILP bat yakani ka KSU ka depkran shine ru gitu ki por ba ka yeng ka nongrim hadu mataru ki bon ki pat ki mat ki bahab ban yakun nang ni sakmat kum ka mat uranium bat ki pat ki mat balada omla pendeb ru ndai ki nyep tang bet man la usnam man penki yakini ki mat ong usamna Raymond. Sasyan. Lepas terkeluar Nadu ba la pelat ya ke kubor bom seladan manu bayakun persya ya lai teli kipos kata Presiden General Secretary but Vice President nganya tu hok IP ki badan marjan mat nga ki jutip bat sakhi katno ka jinglinga katno ka jingpisa bun teli kimit bun teli gisngi ngayat syurum seneng ngamtip kumno nga perkhat kumno ngapoy kumno ngawan namar ngat ong api bahaga seng ibun kisipai kiban mi ladi ben mi lan ladi ban tray kam Henry ngim sukam raha ya kabor lani ya kakardan kajingi khun kajonga bat ringkat bat nga ki arngut ki para nong yalam ru iklem semut ba kinpoi syata kathong jong ka jingjok Henry ngla sumudur ba namar bamdan manu na kasisi banyakun ya kini ki kardan banya ka ileran syagi patba syagi nongpet nong kami yong tu yang syakun no mangi Henry hakasi beladap ya keskrutini itip bom syamladan manu bayakun ini ki pos Henry hapreng juga ni kajinglinga pisa ngasngo babok bat
kumongong mane ngadon yaki nong yalam ki bam ju no ki perlok ki bajudan hasenda ki bahayeng bat ki hemen ki para ki baju ai men stiem ki basneng ban batai nga ki ong nga ba kane ka benta lesi kamde ka ba phimman phijet ma phi Henry kadai ka bala ibet bat ka bala bu da unong bu unong thao te ba pen kentaj kan long ka pap ba ka pap sang ba pen kentaj ya ka ka ba unong bu unong thao ulai bat pen kam ti ha phi man gisngi ngaju kendu kibriyo nakawe ka jaka shikawe ka jaka kijupin kan mawe nga kijuang ba pet ba pina pai dien pina i ba man ba wan kanu ka body ka bathamai kishadon kijing tenju na kaliang jong ki buon ki kenhun la kadai hakimat ki jura la ni la ki dai hakano ino ki benta ngai iru hakini gisngi lingba kilat patai kubor bat kumta terter ya kajing sedang ban persyang ban tenju ya kani ka body ka pathamai ka bamanta Henry nga syuang tangawe asyukwa panyathu happy iwei kana iba ngamtip hanga muroi nga solong pelai kendiat man kasamoy traikam lani man kabenta iskisnam kibanga shim bat ya kanung kardan la kade haka unit la kade haka circle hakisnam balalet la kade ka jingrung jonga haka Central Executive Council nganya thu api arja khatnyo ngarung haka Central Executive Council kum executive member shibnai duna hadien ngashong along saubanai nam ta ka issue jong railway ya usnam ngasha penrung kum education secretary haka samoy traikam arhajar arpulai haka ni ka samoy traikam ru ngalayo kisaman letter bat ngalaban pedri nala ka jakasa klem duna ya ka san henry banai kalawan so samoy traikam arhajar arpulai hadu arhajar arpunriu haba nglash Syapan Kamti kum organizing secretary jong CC kini gisnam ru kimde gisnam ki bayat nanti hakat singem ko jonga kum unong elam Henry kini gisnam ru kiladap daki saman nag boran la kumba South Santali haki mat ki issue ki ba per tinggal semua banong kawai hangi ba wat perkat bagani kadai ka body ka bathamai bat bapinla ban penting ko tempan dakum tai ngalalong usamla ubam juri ubam jusmiet bat ngangek scam babro kinongelam jong ka body ka menta kidai kisamla kibam ting bam smiet ya kata ka along ya kita kendon an ya penat bat pentap hangi iwei pe wei wat nom ki phalo ha ka be dai bat kino ki mat ki jura ki baga seng nadu belas seng ya ka habang ladap kan dak basai nilai i hakini kendiat ski ha ka be dai bat kamat jong marko khendo uranium iladap kan syai nagaway ka por syagaway ka por nagaway ka body rekam syagaway pat ngalalong kum in charge jong ka district Southwest Khasi Hills district la arsamoy rekam but
nganut ban ong ni ba pikta thala yo marpo khando hang thi do domisiat ka southwest Khas Hills barok away bat ka seng barok away peni i yagata ki bok ong ha ka kantin jong nongway darat lani kata kecing pitar bat kecing perihal keput na way pu way samla jong ka seng hi menem step Iladap banpa lupa ya ke memorandum kemudian kani hakti jonga syako office jongu chief minister jong gajala hakani ke memorandum ya ke ba ngin sai kendu ya uminti rang bakdo jong gajala hakini gisngi haring katru ya kiwaipat kinong mikmat jong gajala namar ngasoban ban hangi ba kimat kijura kibakta mat yong ya gari bagajai ban riu kamde tang kabenta lani ka cingit kli jong ki seng balang ngasno banong ba upat ba nong song song jong ka jelahi bro away ulajit ila jong way pa away nong mi khmat ban kren ban ra ban persno ya kimat kibakta ya kari bagajat ban riu hi bro away ngan chupuli kendiat ha ka day bat kimat namar labun kibalai keli nadu kisngi bapen banai ke result jong election labun bai keli ke kimat rekam jong gani ka body ke bathamai menta ngala suang ya ki babun balang kamtam ya ki press ki media ngong ba ha kisngi ka bapen scam pen sayo sno ya kita kimat kiba kum ka body thamai idon ban kren idon ban pensno Henry wat nom sotu bakalapat wala buntili kimat idon banyak keren Henry kamat ka bakong sandu bat ka bakhamat kata kadai ka inline permit ka ba kaseng kum kaseng hi nginum kerandien kat ba empat la ban pendrekam ya kani kaan ha kani ka jela ka jongi kniat singi belalet Layo ban kendu yo home minister jong ka sarkar India kapos nosi kalong ba endala poy hang tu ngasno kumba kata ka jimput turoi jong ki katu kan ni lani ngalamanong da basai jong ka sarkar haki media nakawai ka por ba ki persyang banyak hi ban pan ya kata inline permit na ka central government ha kani ka jela ka jongi henry habangai poi hang tu na sosi banong ba teng ngatrai ka syukut tang ha ka jing pha jing tho henry kamdan kanu ka jing simkhia ban penbor ya sarkar pedeng bani ban ayengi ya kata kal inline permit ngakwa ban kan nak basai lada pimla ban ai hagi ya ka an ka bala ban yada yangi kum ka jat ban riu ka baret pat ngasno ba sasisien badeni menai dapat kenmau ni haban clear biang ikot isla ki bede bag instrument of accession but annexation agreement namar kum bang itip hi Bangilong ijat ban riu ibalong sitro haga perthai ka jingwan hiar jongi nongwei nong ar syakani gari ga bi ka jongi nasowanong kalong baserkhei hadu kata na ga wei ga sngi syakawei pat donbok ba kidang don pat kiseng bhalang kibahai bor ibaret kiakhi yaksar kumno ban kendang yo tau nongwei nong ar na ga negeri ga bi ga jongi ngisnowan persnoru namar ba nglai ya kata kajingki phalo ha kini ki khindiat sngi khindiat tayo khindiat banai ha bayade bat kamat railway kani ru ka bno biang shaju ka benta bayade bag inline permit ladap kan ka syai arja khatnyo lingba ki kam
lingba kisaki kiba upat bahi ngalkan nak basyai ba kat bampadan kanu kaan kabala ban te lakam ya ka jingrung kan thlap ki mender syagani kari gabi ki jongi inum tre bandon kanu ka jingekran habaye dei bat kamat jong ka railway house nam arajar khatlai hagaba kadon ka jingeki ka bajor bha baide bat ka jing betrekam ya ka inline permit hapo ka jingelam jong presiden hak tu por iba Daniel bat iba Augusta Jerwa kalpoi ka benta ba kat mempatla ban pentrekam ya ka inline permit de ban pentrekam waran odakaan kabalong kum si benta kum ka inline permit ba ka sarkar hak tu por kalawara ya ke MRSSE Arajar Khanrio susi pat banlap ban syam ba kata ke MRSSE kabakimut ban pentrekam menta kolong tik kum balong katu ke sensus kabapi syam baki syam men hagani karan ke sensus menagani kiong baka self enumeration lani ka jing penrung kerteng hi kani ke MRSSE ka bamenta bami dik kimut ban pentrekam ru kolong kumju hi claim done kata ke entry exit point claim tip shu kata ke task force Henry kelas sulong bet bagi dorbar kihap ban penrung yang kerteng jong way po way unong sa hakasnong kata wa jongki balai hateng kishu aidao ya kata kayeng kasari nasua bonong ba kajing feel makajing syak tuklar nakapor yang buon teligian jong ka sorkar jela hak yeng ka syari ba per kadai kajing tulat hi jong ka sorkar jela ban penwandor ya katakaan habab ibu ya ki advisor daki pau arpau ngut hak kajing siu ka bakot daki paulak daki krur Henry iwei an iba pisna tang siklep mat tang supo hing kasyari ilaliem no katu ka pani ya kata ka jingmut ka pasisya lani kata ka seriousness ka jongpi ha pisna ya kanu ka an na banta banyada ya ka jat ben riu red pai ka jongi kiwi ki isu ki gantop ya ka jingben bet yo put sam bat ka border Assam ya bang itip ba menta satang katu kat ni benai dan ni katu kat ni si kelawan kelapoi sa ka phase 2 namar ya ka phase 1 kiladap ban pendap ya kandu ya ka ketien kasi ban penrung ha ka kernet ka pra sopla ban i ba kilapan bana ban pelong yang ketien kasi kum ko official language jong ka state hendai pat thamula pat ba ngimpat i hadu menta mene ya kata ki kendon lani ya kata bakin ra bakin khot ya kata bagi snow dan kam mo ka special session na banta kani gamat ila iru hagini kendiat senam ya kejingdon jingem hapdeng kipat nong snong jong kejela pro kowe kabaide baka jingdon ya kijaga kiputa kibaruspa ngai kidon dagi powekar dagi pow hektar kijaga Henry ubaduk ubasuk pat tang siaja square feet i Jakaru umla bantiet ngisekran yang sorkar la pensno yang sorkar hak bede bat kalan ceiling agru kabante lakam ya kajingsim kabu jongki he saipan bantiet ya ki jaga ya kabangintip
kumno kin punan kam bat hakanur kom kin punan kam ya kita ki jaga idon kamru habang ki keren menta ya kawai ke jingi kaba baro ki long yeng ki shem kam men suppose na men chwa kade ka khana ka bagi thu khana ba klaja kumta yauta ha kata kayeng hendrai men dapat ngi ba klalong ka khana ka kam yeng jong i wei pi wei itliu yeng ha ka ni ka jela ka jong i habang lai ya kata ka jing so thiet jong u jing di pen buat la ni tau drugs ka bo susi kalong ba ki an ki ban te la kam ya ka jing poi jong kini ki jing di pen buat kalong ba trot hadu kata ta bat teng teng le nong pi ki riu pat ba ki tieng bat ki shenran ban mi syakmat ban bat habaki i ya kinu ki badil ne terwa ya uni ujing di penbuat namar haba khadu ki badi teng teng i kham suk kham long siem ban kham janjar ban kini ki bakem shipang la shakhot ha police station shipang la shakhot hakut shipang la komni shipang la komtai insung thu iru banak liang ka sarkar kelapan mi ya kata project dream project bagiong hendrai pat inde nujor pat ya kam isong ler kam isong nia hanu benta kata dream project ngai gabun ban ya ki kam ngai gabun ka jinglut pen ban ha ka pelong ya ki program ki ba pher ki ba ka jingkot ka jinglut kam juduna ya kasan shpolak hakini gisni nilai iru ya saisen biang nilai iru ya kajing hiar biang jong kata kapuli puthi haka jela ka jongi lengba ka PGI report ilet segitan nongondong ngi bateng teng ki school kidon sangut ki khana school hendrengut kinohikai lani teng teng i sispangut ki khana school arngut kinohikai kini ki baro kidai ki benta ki ba haban wara jingla kum ka seng hi kabala seng ningong ni syap ban pet ya ka bha kamiat jong ki samla puli hi jong ka jela brok we ya ka ni ka mat ngasno man penbenang ni mangin sim khia arsha hakabe day bat kata reformation jong ke education sector hakane ke jela ka jongi habangia showroom seneng nia khana bakiri orang ba ki paras samla ki bapuli bat kumju kiwe de kajudan kata jing stro benyao kaba kiong babalai kajela ka jongi kamla ban penmi ya kita ki IAS ki IPS kat ba ka Manipur kabodan menta lais jam kanthi hapreng ki jingye khi hapreng ka jiom snam hendrai kadang lapat ban penmi ya kita ki IAS ki IPS nagawai kasamoy nagawai kasnam shagawai pat kaseng hai bor ibaret lingba kajing arab bat kajing no senyang jong ki babun ki brio ki basokhia ya kan mat kelala arsien ban persyang ban pha ban puli pentebet ya ki khna shathi shnong ba Delhi khnang bakin la ban yakun ban pass ya kini ki competitive exam bat nga kular ru phi gawai ba kat ba ngimpat la ban sei ya kita ki IS ki IPS na udo snam
jongi hi kaseng kanum shong thai habai de bakani ka banta hendeng nyai persang na voice nem shawis nem walada ngimyo ka jingjob how news nem nyai persang biang la shams nem wala ngimyo house nem manwan nyai persang biang house nem ban buat hendrei nginum shong thai ya kani ka mat kidanru kiwe ki kam ki issue ki ba kaseng la depan snow bar kanang yai pen snow nang ni khmat ki bukan top ki mat ki bede ba ka tourism sector ka jingpen bet but pelong benia ya ka sports policy ka balong we bud luom na ka banta kari bakajat benriu jongi hi pro kawai kajing perkela bat penjanai hakorkum trekam jongki MPSC bat DSC bakum tak ter kajing long khoi long suba hakam tap jam lani katangi ong ka construction lani ki contract construction kaba ngi nakawai kapor syakawai kapor ba ubadan hakapor ngai umdan por su teman tre kam namar la sudap kawai kontrak hadien kawai ka kontrak hadien kawai hendrai pat ubapli ubamdan hakano ka benta hakano ka political party nglamanong lane kano ka kanhuon bapli daki post nem uhab ububrio belaju tre kam kontrak menta bapli kan rat uhab ban let ban hiar ban tre mistri haba kadon kajimsam ya kita gekam kade ban long iban sam marbiang kumjulang ya baro kam judei ban syak siliang namar kikam kini ban nyat based on merit lani hajing tibet ban tre om hajing long nepotism lani lingba kajing yadei kane ka banta ngisutu syai ba kajing bam kiu balai ba kijuang ba kane ka kam ukhasi jongi umla bantre lane ka de ka tai ka kam ukhasi jongi umla bantre takdaw ya ban khot ya kinong tre na barjala ngong api shwabawan upharang ka jat riu jongi kani ka jat riu kabladep nang badon ban san la jong unar kumna pinang ba ka jat riu jongi kam nang bantre kani kam nang bantre ka tai ka kam ai galat kalenti ya kini kirang ba ki khun samla ki jongi ban pani kata kasap kapong jongi pila banong bakim nang bantre henrei kadau kadai ba kimla ban ai pi kimla ban pendap ya ka pedot ya ka pedot ka jong pi nak awai ka ski nak awai ka pos ka wai pat ka ba kongsan ka ba kawai ni kimat ka ba kum kaseng ngin sa shim bat ngin sa teru ha kan ga samoy trekam menta kandai ka SD order 1950 ha ka ba ngi meneng nang i ya ka report trekam ha ka ba ki parado prasnam ki jongi syakwe ki jela tang man penskam ya ka jaga bagi syongru kimyo kat bahang ni pat bawan nakawi jela ula ban claim la dia baude UST lani tribal jong ni ka jela ka bi ke jongi kani ri ka mat ka ba kum ka seng ngin sa sim khia ha kani ka samoi trekam ka bamanta banga next cam lingma ka jingdwai bat ka jing kershan jong wai pa wai unong song snong bayi jong ni ka jela jui ngin la ban penorlong ya kini gimat ho nyila ban rem hendrei ngin man that ngin khie biang ngin khlie biang ngin yang ngin yakon biang na ka wai si sak wai si tat hadu bangin yok het yo tau so jong ka jingjob namar ya ka seng lani ya ka jing yo jong ka seng lani ka accomplishment jong ka seng juken lingba ka jingjob haki issue ka per namar ngani thu hok ngani thu sai pi teng le bun ki issue ngim yo ya ki jingjob hendrei
Kaya ka define pat yang seng, scam pat yang seng hadi hadu mentah mene kalong bangim chu song that, ngim chu karan dien, wala dang iram, wala ngim yo ai ka jingjab, ngin yai persang, ngin yai terluo, ngin yai keren. Hadu tat hadu kasngi bangan yo ya kata ka jingjab, ngin yo ya kata ka songsngan, ngin yo ya kata ka roy ka par, ka badai hok na ka banta ka ri baiet jongi iwei pe wei. Tang ni gentien haswa bangan syong nas semua ban perta ya ka tin phira jong seng ban khot hang ni menta ya arnot ki paran dongelam ki jonga sama Ruben Najar bersama Pinkman ali hang ni perta daw ya ka tin phira jong seng haswa bangi nyelam ya ka seng hakane samoi traikam ka menta ngakarpat ni yang leng baro. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.